khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Rambrai Circle, ha ka sngi ba 2 ka taïew ka la leit ban pan jingshai na u Deputy Commissioner ka West Khasi Hills halor ka jingsam mar poh khyndew ha kawei na ki jaka ha Mawlangria, ha ka thaiñ Rambrai, West Khasi Hills. Na ka liang ki nongkitkam ka FKJGP ki la ong ba ka jingleit ban pan jingshai na u DC halor katei ka bynta ka long halor ki san tylli ki mat ba kynthup ba balei ba kitei ki nongwan tih ne ksam mar poh khyndew ki shu wan khlem kano kano ka jingthoh ne jingtip ba biang na ki tnat ba dei peit ka jylla. Shuh shuh ka FKJGP ka la dawa ba u DC u dei ban pynsangeh mardor ïa katei ka kam ban ksam mar poh khyndew, lada kim ïaid katkum ki kot ki sla kiba biang hapoh 25 kynta, lym kumta lada jia ei ei kin kit khlieh hi. Jong ngi kum ka FKJGP Rambrai Circle, ba pynlong ïa ngi ban wan ïakynduh ïa u Pyrduh jong ka district mynta ka sngi namar ba ka don kawei ka jing survey mar poh khyndew hangtai ha Mawlangria. Tip katu ka jaka kaba hap Markhap bad ka Umsyeit nangta Mawïongtep. Tu ki thaiñ kaba hap ha ka Rambrai Syiemship. Te na ka liang ki dkhot jong ka seng mynhynnin ka sngi ngi la leit ban survey ban peit ïa katu ka jaka ka mut kaba i phylla bha ba ki don ki machine ki ban ksam ïa kita ki mar poh khyndew, hynrei da kylli da pyrthew pat de ym don mano mano, hynrei ki sah tang arngut laingut kitu ki driver JCB kiba dei hi ki Khasi bad kitu kiba dei ki mynder pat de ki leit noh. Ka don ka kali kaba wan shaw ïa ki bad ki phet noh bak. Te kim ïoh ban ïakren ki dkhot jong ngi. Te na ka liang ka jong ngi ngi kwah ban pan jingshai hato kata ka jingsam mar poh khyndew ka dei na ka bynta kaei khnang ba kan shai, namar ba ban shu wan leh kumtu ka long ba na ka liang ka seng ngi i artatien ba ïoh lehse ka dei kano kano ka ban pynjot na ka bynta ïa ka mariang, lane ka ban pynjot na ka bynta ïa ka dong ka thaiñ, ka ri bad ka jaitbynriew. Te ka seng ka kyntu ba hashwa ban leh ïa kino kino ki bynta ban ksam mar poh khyndew, ki dei ban biang ki kot ki sla, ki dei ban ïaid katkum ki lynti khnang ba kan ym wanrah kano kano ka jingartatien bad ka jingshongshngaiñ ïa ka dong ka thaiñ bad ïa ka shnong ka saw. Bad na ka liang ka seng ngi dawa ïa u Pyrduh jong ka district ba u dei ban ai jingpynshai bad kumjuh ruh lada la don kum kita ki NOC u dei ban thap madan ban i paidbah ba kaei ka bynta ba ki ksam ïa kata ka mar poh khyndew khnang ba ki paidbah jong katu ka thaiñ bad khamtam ki nongshong shnong kin ïoh ïa kata ka jingshai bad ka jingshngaiñ. Namar kaba i mynta ngi ïohi kitu ki machine ba ym i lah ngeit ka long tang ban test, hynrei la long kumba ki khlong ïa u ei u ei re u mar poh khyndew ba ngim nang ban ong namar ma ki ruh kim ai ïa kata ka jingshai. Te na ka liang u DC u ong kumno ha ka jingïakynduh? Na ka liang u DC u la kren shai ba um nang ong ei ei namar ba um kynmaw shuh la ka la don em kum kata ka NOC. Te u ong un sa wad shuwa ïa ka jingtip shi sngi ar sngi bad un sa ai jingpyntip. North East, North Jaka. Pat la poi shnong nang ma ban ong ki sa. Te kane kaba ki la pan, i sa peit, hynrei i la peit ki. Pa ki kwah ki la tip ki, i la ai ki ka jubab kaba ki la pan ne. Namar ngi sngewdonok ba ki nongshong shnong jong ka jaka nongkhan ban. Ka long man lada peit tang kata pat. Hai. Ong ka nga ruh nga ïa kynmaw somewhere. Ba ka don kum kata ka survey sene. Kynmaw pat, no? Ngam kynmaw ha katu ka por ka dei ba ngi ka action ka dei kata. Mut ka ba mut ong ngam lah ban ong oi ne ka. Ïa kane ka. Ngan suwar ka record, ngan sa ki. Dan da jingthoh ki. Ka dang stem ba ngi ki ïa sngewsih. Ngi dang ïa kylli ki. Ngam tam ne la don ki machine ki ai stai ki briew. Namar ba wan nang nang ti kam shai, sa. Ini ngan sa lyngngoh dan ini ban tip, ki leh aïu, ki wan aïu, ki donkam aïu. Ini ban ong shu i ki don ki don tu shu sngap ka kam hap ini. Kut, ïa ki jingshai ki don mynta ruh ki bun sien ki ïa tip ki rangbah shnong.